Kubor nakaslem jong udongsan hima. Ka New Trap Youth Council Sengkmi Hakajing Alam President Uba Roy Kupar Sindram Haka Arpo Hendru Tarik Rempang Arja Arpo Saw Kalalet Banyakendu USP ka is Hills Bat Buru Dakador Khas Halor Kajingja Kabalaja Haka Arpo Saw Tarik Rempang Nakadaw Kajingsha Bom Sha Sho Lathi Kidokot Jangka Seng Hapun Rusla Police Station Hau Second OC Kapun Rusla Police Station Kat gum ki khubor la yathu baha kamit jang ka arphau saw tarik rempang arja arphau saw ki dekhot jang ka HYC pen usla circle hapo ka jingalam u president ka than ulam phrang khonglam ringkat ki hendrungut ki dekhot ka seng ki la yo bat ya artali ki trok khayimut bean bat ki la yalam no ya ki hapen usla police station ban ujor bat ban kerpat ya ka tanat pulit bakin le ya ka badan kam na ka banta jongki bat pen shitom ya ki kat kum ka an Katanat pulit hapo kajing kami u George Dekar hakajaka bakin sngap bat shimkhyai kajing ujor jongki Henry kilak takti penban yaki bat sedang ban syo haduk bakin damen saw uba Roy Kupar Sindram President Gaseng haba ajing kren syakilat pathai khubor hadin balawan banbu jing ujor ha USP kalayathu bahaga jingya kenduk bat USP kaseng kaladawa na USP ban pensitombet ya une upulit officer ubala penen kam bakla ya kabor namar kane kambu jing shingan yaki pat ba ki badan kam jing yarap ulo ongru bakani ke jingle bat ke jingdon une u second OC hapo pen usla police station kala pentho bria ya katanat pulit hi baro kawai nakaliang USP ula ai ka jubab ba un sale ya ka badan kam bat un sa pentip syaka seng kumba ka tu ka nesngi nakaliang gajongi kum ka seng matang singi lawan mani kendu USP jong ka East Hills mani po office rekam jong nakabanta banbu ya kajing ujor kalau kajing jar belajar ke arus sautrik mentau benai membuat nasi sejak nakaliang jongki nongilam jongka riwar mingi circle jongi bahap pun usla subdivision hakamit jongka arus sautrik mentau benai or bekila let hapo police station jongka pun usla banlet ujor lane ban file kawi ke komplain persya yaki kali ki bekit ikini kimar ki basalan bean cepok bangla ya por bagi poi police station por spo beje dah kajing temu banlet ai kata ke ujor hapo police station re tang mar sendrung hapo gate jong ka penursla police station way officer bekerteng ujor Dekar badai second OC jong ka penursla to basni lapatan ye kini ginong ilam jong bat kit khot jong ka seng jongi ki budan nungut dah kabapatan syai yo president samla lamprang khonglam hapo police station bat ulah thap ulah syo ndai tang dak ti ndai ulah bom ru da udiem dan ada kilati hapo police station haduk pandamen sam kemet jongu di hadin mengilatip ya kini kejingja nakaliang jong ni kum kino ilam menin kesni ka pesantren ilahiar po police station banyak kendu yo in charge yo officer in charge dong ka penursla ngilayo banyak kendu aku por menmiet nyo bje abangi persang ban keli ya kadang ha pedeng kejing don rengkat jong new officer uba short la new batam kiti kini kinong ilam bakit khot ke jongi na po penursla uniu brio kajaka baun sngau thu ya kajing bakla ka jong u la pen i pen ban ya kata ka jing sngau meng ba kai ka bau le ma u ka dei kalong ka badai tina kaliang jo ka seng imban si banwan ra yang ni ka complain ban file hapo ka office jong SP da ka ba kentu bat dawa yo SP jong ka East Hills ba u dei ban sim action ban le ban pensitom ya uniu officer bekerteng tau George Dekar badon mentang te po penusla police station namar ba ka jingle ka jong u ka dei ka babean kumno pinsutan ya kirupat ba hapo police station jong pi bat pin bom pin tiet yaki pin maham pin berngam ru deki kitintien berngam bersit kiba wat deki kitin si ru penmi atau kamit ikini kinong elam ke jongi da ka boong ba maki kimdei ban sim bat lane ban bat yaki bakum kini ki kali kibayak bean kajingmut ka jong u kolong ban yarap ya kita kinong le bean ya kai kajingmut ne kajingmut ka jong u kolong bo udon kitiak ne ka kam takada umkwa bagi pat ba ne kiseng balang kin lap iki bakum kini kam bangim so la sha kalong bala daun ni pulen ulap bagi khot ki jongi ki le bom dei kam dei hok ya upat ba un tani ki police station ban bom ba sho lada pilap bagi le bakla pidon ka hok ban le ya ke kat kum kilenti jong ka ai nakaleng ga jongi ngilap ba kani ke jingle jong ni brio ka de ka jingle ban pendon kam bakla ya ka bor ka jong u kum tau officer la no police officer bat kalong ke ka bangim la ban pidang Tialor kata ngilawan banbu ya kena komplain hang ni hapo office jong SP ba kajingnya keren ngila banjur USP budai ban sim kam la ne bunle yo ne brio namar kum kini ki jai pulit lagi lada ki don hapo police station hak jaka bagi pat ba ki sngu singan ban le hapo police station ban ujor ya kanu no kam persya
mo yaki shimet kin snong tiang kin so riet namar bajak ki jongi ki lej po police station ban file ya ka complain ban file ya ka ujor ki syak syok pen ban hapo police station tingi sngo bakum kini gibriu kim don hok bandon hapo police station ang po kari khasi jantia ka jongi bat dai ban be yaki po police station bat dai ruban pensitom namar bakila shim ya ka an ya ka khti ka jongi tena kaliang jong SP ula ayangi ka assurance benta kasngi ba mau unsale ya ka badon kam bat un pentip ruyo i yangi nakasngi kasngi lan ya nakapor ka ai ka bulale halo kan ko ujor ka jongi ba amdei nakata na kaliang jong seng in show up tang sipot kai ka ba USP jong ka iska sales lale bat ula ongru dalade hi ba kum kini kim dei banja kam don hok yo police officer bu unsho ya kiri pat ba ne yanu nuru hapo police station takata ka ding kentir ko bami no USP jong iska sales tenre wala kata ruong ba kaan kalenti kadon ka procedure kay ka ba uday banle unle ya kata bu un sepentip ru yang kay ka ba nakaliang jong USP city SP iska sales ule kabaan nakaliang jong seng ngimkut tang ka complain ka bangi file hang ni po USP jong iska sales ngin sapha ru ya ka jing tho menta ka singi ha ka office jong ka Meghalaya Human Rights Commission da ka badawa na ka Meghalaya Human Rights Commission ru baka dai ban simkam halor kani gijing jan namar kani ka kata ya ka sup kasan bat ka kata ya ka hok jong rupat ba unong snong no kani ka jela ka jong bal ada ki pulit ki bodon ka bor ki simno ya ka kti ya ka an ka jong ki da hanungin sian ya lari ki bor jong ka an ki badai ban pet ya ka safety baka security ka jongi ki pat ba lada maki ki pendon kambak la ya kata ka an ki pendon kambak la ya kata ka bor ha engin don kata ka jing sian ya ki bor pulit nim ong babaro ki pulit ki long kumjo mereka jing don jong uwi bat arngut komuni ubriu ujot dekhar badon nang tiap apo penurusla police station ka pentok bria ya ka police department hi bro kowe teknang banlan ka jing pentok bria jong police department bro kowe ngasmo ba ka office jong SP bat ngin airu ka copy sha DGP baki dei ben initiate action baki lei nang bahkan nomlong ka jing tok bria ya ka police department hi bro kowe tena kaliang jong ka sengin up katu kan nisni balada kini gibon ki bangi ngila bu ya ka complain kim ai kanu ka justice yangi lani kata ka jing bishar ka bohok lani kata ka jing dawa ka jongi nakaliang jong ka sengi don pat sakiwe kilenti ki ba ngila banlet se jrong te kata ka ri jing wan ka jongi mentasi labu ya ka kawe na ki immediate action ka mangiong kadai ban suspend sipor yo ni ugriyo namar ba banweng yo ugriyo kat bompat dep ka inquiry ka kamlong kalenti ka badai te ka immediate action ka bangibu ka jing dawa ka matung SP kadai ban suspend yo ni ugriyo nang bakata ka investigation lani ka inquiry ka ba ka police department kan le kan long ka bakut ka basubab ni ubri unom la ban influence ya kata ka inquiry ta kata ka ri jing dawa ka jong tingin up ka tu kan isni kay ka bo SP jong ka iska sil sule namar hangi ulo ong mentan ba ngan le ya kay ka bodon kam ban le pihak ban yaisha bat ngan pentip ru EP ya kay ka ba ki steps ki ba mo ushim Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center